Layok ban penhap perdana ia kejingi lekai football ke balap penlong hak senong kendoso hak kat kendai terik upenai March arhajar kuar hak bayi kene ke football tournament lapania jaga sang HNYF right nong tung circle ke belong ruah po kejingi lam jong presiden ketika circle usamla Elarius Langshang nang tau vice president uba Barnabas Lengdo hak kejingwan sakhi jong presiden ke sang Northern region uba Marcus Martin nang tau uba Don Roykshar uba Sylvester Shangpliang bat kiwei lala ruban aya ke khusnam ke ba 10,000 tangka syaki nong job bat 1,000 tangka syaki bawan baar hakene ke jing lekai ke balai khon hapen kini ke arteli kenhon ki bakentup ya ke Tiara Football Club persya ya ke Nyombet Football Club kalalong ke baya khat bha bat hadin ke jing khon ke balap penlong ha ke kelas step bat ke kelamit kalong ke baya khat bha hapen kini ke arteli kenhon lap penlong no da ke tie breaker bat ha ke bakhat du ka Tiara Football Club kalap penrem no ya ke Nyombet Football Club bat ra sendon ya ke nam ladu Ayo. Jembat baju. Bat merampat. Habis. Lihat ni. Tak ingi bankan kambon rai niong ka kambha ingi bantrai kambha ka kam mo kanang ba kaji muntoy na menta kinong senang jong gadong bagathan nginyo sibun te presiden jong ka KSU bang sudah keren mene ilakan sibun habide pak JLT jong kisang malang but nakaliang jong vice president jong ka rainong tunggu bodairu sport presiden jong sport club ilada pan keren rai ka bah komando ka bah ngingi terang kum ki nong senang jong ka jela kinong senang jong ka district but kinong senang jong ka konsensi ngi kam kemilenti kumno bangin yo ya karoi kapa ngi kam kemilenti kumno ba ngin yo kan yo kompet bat ki wei pat ki kidong ki than mo labonong rei ka e ka bangi kendo kolong ndon nang mi khmat ki ban phai khmat changi hadu ki bantra ka ba ngiyo i kane kamadan ka ba itnat ba rei ban pen norai ka ki development scheme ka shem jinge nomor balai ki nong mi khmat ki lelendat mo ki syukur yangi haki benta ki babon habu phai khmat kum bangi thrang bangi nyo ya kompet bat kisnong ki thau ki ba hak khapsor mala bonong hagal ti sengking kataru ngidu no kaji senya ba kinong mi khmat bat kasurkar klai maina ingi retang ka wengi so bonong bagi so sorong kane kamne ka jingi lakai ka ba phi lakai madan lamba ka jingwan ra jong ka chunmaif ban IP ka song pisa Fiksam ya kini ya kasong pisan rei piwan hang ne ban sakhi ya ka jingi e ha ka dong bakathan ka jing closing pi ban simenta ka ne ka wonder tournament bala peniai da ka HNF rainong tung circle ngaso bade bandong ba ka dei ka jing dan musim ju pi banwan bani kendo kum sipara ha ka ne ka dong bakathan ba ka ne ka dong bakathan su tho bandong ba ki bon bagi langyong mo ki bakloi ban set kala gi perdok persnam handai tang ka weng so bandong kane kecing penyeteli kabangi khot yawer pi lengba kane tournament kenau kilong pidi penlong ke bahusia pidi ban start mo pidi ban start kum sen jemnut kum poro ane ke bah komando kane bonong ba kum pikni ke bol pidi ban kni ru ya kata ka defend nang bania ya ta kelenti ke ba pidi ban kum pi thumu ban tepol ba ka chat beri jungi kamne ban shalong brau hangane gari ke jungi te khublai sibun nak liang jupi ka HNF pilala man ron ye kani ka one day tournament bat nakaliang jong ngakum presiden jong ka ki suran nang tum ngamdon e ban ai kani por ndai ngadon tang ban ong ngi nakaliang jong ki pressure group lane ki NGO ngimdon e le se ban ai khambon ye pi handrai priang kano ka bangila ban le nak benta ka jong pi namar ba ngimdon ka tulop ngimdon e ngidei tang ki Traymon subha na kabanta ka jong pi ngimla ban le sibun na kabanta ka jong pi te na kaliang jong nga kum bayang hang ne hakane ka por nga subonong pi ki bawan si mentah ni le se kamdei ba
tang kan kabakan kun tang manta sisngi Henry kani ka jingi lekai kalong balangi pedun kami ka mentah hakini kipor kadai hi ke bangila ban kamai ban pet email de ru kadai ke spot